sedang no kini kecing sekri kecungi kini ke step da kecing ruai ke ba ars pak khat sau hadin melekut kini kecing ruai ke ba ars pak khat sau kanu ke ben kemeni ke men sim beke sekri kecong uturai ikong Rosemary Keriam ibe pej ke Sunday school hapo ke ri hapo ke balang hapo ke assembly i don ringkat badngi kini ke step hakabain sengawaban wan sini cekmat ban pulin ke ketien ke imbat ke badan bor ke cong uturai bat ban pen kentang ya kini kecing sekuri ha kecing duai kecing ruai ke ba ars pak khat sau tungin yang lang baro in ai ke buram yu uturai kat kum kipor bet kisngi kecing ya state ha kini kipor ki bamenta kecing ruai ke ba ars pak khat sau ke por menta kenang pet state ke bam cukut kan sepoi bat kisngi ki pen i gedak ke pertaisian kan sawai snap katuroi kadang sawa ban pen krek ya ke balang aduan kesiar don bun menta balapen khoj pen le pen perang ars pak khat sau ngin yang lang baro the poor man takanang pestet kabom jail kutkan sapoy pakiski ipen ikidang kapertay syenkan sawan ngap katuroy kadang sawang ban pen kre ya kabalang aduan siar don bun mentang lapen kuy pen lik pen prang hakadu riau bat kakendau angel menta uye jing perta jong ukabajam nakati urasyabne akakubor kabas ngeltrim rap atrai bangin skeltur turoy ba adukan sawa anta berpegam dong syu syenkin snow makadu turoy kaskibing syarsyetkan poy batkani kaperte jongi jingko jong kakalapoy aki bomban ken sayang tang in menki mahok baro abaka ing nabneng kantang berteba kan penjot no ginong ya tulpa balang iskau pun akajingdo kim sunyo makin lain nabong atas na utpres banso dong popapli wakin yaki om don por hadin yaki kadamen napin lain nabong kajinya kanak yami Swan pendem jing duain pulin katin ke jong play naga kitam Isaya kalanong kaba sanpusan kadakot kaba Henry Detter
kitab Isya kalau nong kebasan posan kedekot kemen riu teter kaktian ulai kong kumni wat piau try kat badang la ban shemiu tukar padi u kat bau dang hajan tu boman un eno yala kalenti bat riu bomhok yala ki jingmun tu un pyro shall try di un sngelsen au bat shall blay jongi namar un mapar namar ki jing mot jonga kim long kum ki jing mot jong pi lamni ki lenti jong pi kum ki lenti jonga ong try namar kat ba ki peneng ki long ki bakam jong banya ka khendeu kum ta ki lenti jonga ki kam jong banya ki lenti jong pi bat ki jing mot jonga banya ki jing mot jong pi namar kum ba uslap u here bat ka yon na beneng bat kam ju pai shatei Henry ka ai ya ka kendau bat ka penteleng bat ka pensei ya ka bat ka ai sembai how ba ben bat ku how ba bam kumta kan long kata ka tien ka ba mi no na ka shintur jonga kan pai sudah hanga Henry kan pendep ya kata ka bangas ngau ba kan roi ru ha ka bangala pha ya ka namar phim mi no na ka bakamen onya lam no ro ya pi ha ka basung ki lomba bat ki lom ren kinya ka ang penjam ya la ki jingruai hak mat jong pi bat ki ding ha ka rangkel bro kinya thap ti ha ka jakau usha un mi uding se bat ha ka jakau uso sha un mi uding martel ti kan long kan nam yau try ka dak bom jikun kaban ot do no to blen yo pan kur kui kan ek tin bi im jong dongin pendem jing duai a try bi in idap tang ka jing sngo ngo ya me namar ba me la don rangkat bat ngia try ji subin bat kan ne ka snem arpo ar ka bangin yo pan pengkut a try kan ne sngia ni ka January a try ji subin e jonga ngi ai ngo ya me try me la ri me la sumari ngia try me la don rangkat don lambat ngia try barosh nai try ngi la ya ling ba ki jing pang ki jing stom ngi la ya ling ba ki jing e jing le ring ai ngo ya me a try ji subin e jonga ba me long blay badap da kaching e da kaching isen e kum magak chen jong me ka pan kan mau ngi bangin wat ya me try ji subin ha padeng ki jing le ki jing em ka jong in wan in commit cha me blay ngi dap tang ka jing sngo ngo e ya me try bangi yo ban shakri ya me blay ka jing em ka jong e try ji subin e jonga ngi ai ngo ya ka jing e ka jong me ngi ai ngo ya ka jing pen em e ka jong me try ka jing e jong e ka scam me try ha padeng kan ka parthei ka badap tang ki jing le ki jing e try ji subin ki balangin commit try ji subin e jonga lakalong ha ka yeng ka sem lakalong ka balang ki em lang sa lang tang ki ki jing pen kul mar try ji subin e jonga hendrai ngi ai ngo ye me try bangi wat ye me blai ha ka jing em jongi me le ya lam ngi kum ki kon ki jong me try ngi ai ngo ye me ya dai ngi ne ki ki jing pang try jing chitom try ba ka parthei la khiwin try ki a try and ring don me blay a try bang yeng scam a try men blind men ya dying ya try ji subin ngi ai ngo ye me ngi man chakri lai lu ye me try ji subin de jonga to nang pandap ngi do mun sim ko jong me try yo don a pleng jong ye kan ga step a try ji subin ki bala sanjora ga jing ngai a try ji subin ya lam do mun sim ko jong me try ji subin de jonga ya rap ye ki ai bor ki try me nang san ga jing long ka pakan jaman sim a try to dang ka ku a try ji so kan ga step a try na do nong ya lam ye kan ga jing ya seng a try shakri jong me ban ai ka ku bor a try ji subin pan sle dong mun sim ko jong me a try ka ka ku bor ka bangin yo snyo kan ga step a try ji subin ngin mi rang kan bat ki jing ka ku blai ki jong me a try ji subin ngi kan maru ki ba pang ki ba shito ma try ki bam la ban ya don rang kan bat ni la ki long ki ba dan ying hospital a try ji subin men polite lo ye ki jing pang jing shitom kan mau to ki yeng ki ba mele shim no ki ba yeng a sem jong ki ro a try men ya pen tingen ni ki do mun sim ko jong me try ya lam ngi do mun sim ko jong me try bagi nang ya a try ji su nang ne sha khamat a try ngin im rang kan bat me ngin ya in wat ya me try bangin yo a try ji su ka jing so ka ba kan ja blai ka jing im jong ni try ngi pen kan chang me ngi it me ka ne ka step try na
hadu kan ikan limat, hadu bakut kan ikan sengi gijing syakri gijongi, haka kerteng jong miu Yesus Kristus ngiduwai. Amen. Wat piu turai kat badang la ban syem. Para bengai bi tungin pecu turai berbor. Ngin wat kumbau lawat yengi ulai it yengi. Ulai sibun, ulai nangkar kuy la kecong ke sekri bat ke it bat ke ministry kecong i. Ngin batengi kecing sekri ke ni ke step da kecing ruai ke bahan reus pak khat saw. Kecing ruai ke bahan reus pak khat saw. Jesu la pelait lut yenga na kecing long merau cung ke pop. Hakaburam murak yenga ulok bapela jonga. Ulok bapela cingkemen bapela uai yenga. Hadu kebekut unsumar yenga ulok bapela jonga. Nrius pak khatsau. Jisula pelai lo yanga naka jinglong rau jong kapo akabura urayanga ulok bapela jonga ulok bapela jingmen bapela o ayanga aduka bakodon sumaryanga ulok bapela jonga malaka por udon haja uben kendo yarab yanga uben ojing sheting bawa ulok bapela jonga ulok bapela jingkemen bapela o ayanga haduka bakodon sumaryanga ulok bapela jonga ula bato jingkit bakya uyala mungkin hiyaga undungan lem inyahu ulok bapela jonga ulok bapela jingkemen bapela o ayanga haduka bakodon sumaryanga ulok bapela jonga kamon bako jong bungan le syaprang syade nana yabe jisu udia rakyanga ulok bapela jonga ulok bapela jingmen bapela uayanga haduka bakodon sumaryanga ulok bapela jonga Ia ingo ublay ngiyo sengaw ika surga chong men simakhoy. Hagicing ruai, hagicing duai. Badagi benta chong kicing sikuri hagani ka step. Ngilewan langgum ngikon kibe it kicong uturai. Ngim kisngi kibe kisngi kibadap de kicing badagi kicing ele haduk kata-kata para benget be it. Mdon weiru baklem de yo pang hagini kibenai. Kicing kriat chong kemariang. Mi kicing kicing sitom kicing do no ibe it kibathon. Hanai ngai ngu ublay. Blay lo ay bor yengi kini ka step. Ban yeng hagi yeng ka chong uturai. Bandon hagi yeng ka chong uturai. Banay ngu ban ben kraw yu. Para benget be tungin ya duai hagi ka step. Kicing duai chong kicing sengaw ngu. Ngin duai kicing it ka chong uturai. Ngilerwai ulok bapela.
ki kam ki baulale ki long ki bapla ki kam ki baulale ki long ki bakrau kam krau unle hagani ke step badagi sngi ki snem barok ki badangsa para bengai bi tungin ni duai lang na kabenta kani ke klip mat ngin aingu yu turai ngin duai ki don ki para bengai ki biam Dr. Sweat wei ni ki rangba we kit aga assembly haga district haga circle bala penlong ye kabalang kumne kumbagalong ngila dokno igi rangba kilong kemi iwei hadini wei pat nginduai kidon sibun ki bapang ki bestom kidon haying kidon hospital ye thuk para bengej beit kedon kenu kecing kaba mla menu bentip Jesu tip ipida ke kerteng tip ingada ke kerteng dan wei ruba kemlaj kecing pang jing stom begini kita yau ke baladep ndai aingu yu blai bada duk menta kidang don para bengej tungin ya duai de kecing ngai bau terai unwan cingo kibayam kin mat igi cing pentengan kiba pang kin mat igi cing penkia kiba duk kiba tengan kin mat igi cing kerku tau dei blai cing kamba blai badan bor tungin ya duai kan igi step ublai baduk pa cing ibab nengi aingu i metrai bamelait yengi ko ci subait ngiyos ngau habengi ruai igi cing ruai kiba don ke kubor ngilios ngauru igi cing pule kabakot yengi bengin wat ye me kenrat bait melawat yengi melasyam melapenim yengi dai na kata kadau ngidon ngene ke step ban ruai ban yero ban ai ke por ke bekordor trai ngidwai gini ki parab ngai beit ki syakri ki chongme ki bodon hang ni bat ki bomdon ku trai ngidwai tu ki bayam ki besngau si pentingan ye ki du mensem ke bor ku trai ngidwai kenrat ki bapang ki besitom kibadon na gani ke step ake ying ke chongme kibadon na ki hospital kibadon na ki nongba kibadon na ki nong gendong kenrat bait ngitip bamedap agi caka baro leng bau mensim ko cicing penkia to kerku kenrat bait yala ke chong ke kam kerku igi pra bengai bait ke chongi kat bengi igi sngi ki ba ki wan kenrat bait nginang kam chan nginang kam it yeme ku trai bat igi ti ke chongi alam yengi ko trai benginom kelon sikadiang bat sikamon handrai bengin im ke ching im ke balong nuksa ko trai kerku yu pai lang cuma nadu ki samla ki hep ki beret ki long kemi ki long pa to na kerku kenrat bait ngin ya rengkat bat me bagi wei gin yo i ke dur ke cuma ke ching im ke chongi ko trai kerku kenrat igi barok ki bapang ki besitom ki beduk ki bekerduk ku trai kerku ki kon samla ya ki cing persyang bat ki cing wat cungki ki kam bat ki cing trai barok kenrat bait ngitip pemales ngap ya sya skor ki cing duai lang cong ki cinget hake kerteng ke cuma uji sunong penim badonong seuspa mentabat hala kerta amen tungin duai para bengej beit ngilawan na lagi cong ki rempeying ban sngap ye tien ke cong utrai ngila ruai ngila duai bat menta ngin yo sngo wi ke tien ke im ke cong utrai leng bai pastor hagade ke step kene gede ke sngi ke bekat duk cong ke tayo cong neusnem ngilawan ringkat bagi cing duai ngitip bau trai don ban keren hengi tungin ai ke por ke cing mut ke batrang ke basliang bagi ke bengin yo sngo hagade ke step kan long ke cing kerku ke cing im congi ye ke beit congi bat ibarok ki bios ngawi ke ketin ke cong utrai tungin duai kerpang ye pastor beit congi ha ke cing bon kam ke cing im ha ke cing khia cong ke kam ha ke kam ke cong utrai turai nang pensait bor bat bagani ke step ke bengin yo ngau kan long ke bau utrai mon ngi bengin yo ngau ngin mi rengkat bagi cing kerku ublai baduk pa cing bah beneng ye aingu ye me kenrat beit mengitip pemedon ringkat bat ngileng bau mensim ko cong me ngilawan ringkat bagi cing duai ku trai kenrat beit wan cingo ingi kene ke step kuren tang sikenten do mensim ko gai ke bengin yo ngau ku trai
kan long ke cing kerkui ke cing im congi ya gitu baro ki ben yo sneu ke ktin ke chong me kan long ke cubab kan rat be ya ke cing don kam ya ke cing ha ke cing im ha ke cing ya siam bat ke cing kendo ai be ke ktin ke chong me ha ke ne ke step ko trai kan long ke bor kan long ke cing sai bor kan long ke ushabi ban ya lam yang i ban play ke cing kerku ke ba kan chaman sem kan rat be kerku ya lo chong sekri ke ministry ke chong i ko trai kerkulang yu pait lang cuma kenrat be don ha gani ke step bat ki bio sngo lang ba gani ke kor pen sawa ngidwai ba ke cingai ba ke cingkerku kan dap kan slai kan toj ha ki donut ki ba ken jaman sem ngitip ba malas ngap ki cing duai lang ke congi ha ke kerteng ke cuma uci snong penim badunong seuspa mentabat halakerta amen. Hagade kapor ngai kublai piki para bangai baro nadu kilong keme kilong pa ki samla haga kerteng ke jong Jesus Christ unang penem beje ngai ngo yo blai ba ngila ban jit ya kene ke step ru ya ka bangin wan haga jing ka bakentang ban syakri ban bani yau Jesus wat langil yo mat ya ke jing kriat Henry kamshim lapan kelet lane kampan sim lala ban pen paidian yangi Henry ngilala ban poi he kene ke jieseng te to blame yo ban kerku yangi ha kene ke stem bat kumju ya ki basngap ya kene ke kubor ka benta ka bangakwa ban yete yeslok ha kene ke step ka bau blai la bu ka dadot ke jonga bat banga puli kene ke tax ngayo I ki don ki kubor ki bakrau haka ngenya pinyapai bat nga kene bor naga gospel kat kumu Lukas kalanong ka bakat khandai kat khot naga banukong hadu ka basipo ka gospel kat kumu Lukas kalanong ka bakat khandai kat khot naga banukong hadu ka basipo ngan puli ki khot baro ti andaula rong shepo bat bau dang yai ling bai ke Jericho hakmi ubreu ubakarteng usakyos ubalalong urang ba kinong krong bat ulalong ubaruspa te ula persyang kenang ban yo I yo Jisu udei uno Henry umla nau tau pajba na bau long ubalangkot karenyeng namar kata habau la mare Yeshua ula kiu halo deng dembur baun yo I yo naba un sayat na kata kalanti tiha bau Jisu la poi taka jeka ula kmit bat ula yo iyo ula ong tihau ko sakayos to de hia no kloi kloi ru naba hakene gesngi kadayanga bansa hajing jongli ti ula hia no kloi kloi ru bat ula pediang ngau bhayo u da kabale kemen haba kilo I katati kilai kran knyom baro kidaong ula leit hapo jing ban thia basa bat ubreu ubapop Henry habaula jeng George usakayos ula ong hautrai hakmi yakabashiteng yakiei keiru kijonga atrai ngan saai hakibaduk bat ladangala shimklop yakiei keiru nau nunuru dakababudui lamler ngan sasiopat sausha Jisu tu la ong hau hakene ke sngi ka jingpen kalawan hakene ke jing namar ba uru ulang kun u Abraham na bau kun u breu ulawan ya ke ban wat bat ban penem ya ke bala jano ti to blame yo ban kerkui kene kenten baro ka bangela pule na kene ke teks ka gospel kat kumulukas kalau bakat kendai kat khat hat menengkong hadu kabasipo kabenta kabang kuaban kran ngene kapor kabang kuaban bu kum ka topik kapang hakane kapor ka day ka jingpenem haka ying kustan ka jingpenem haka long ying ka long sem tinga kwa hakane kapor bangin concentrate pala jimot yakane ka text but ke ai ka kubor ka bakraw bangin yo nangni hangning la puli yapi kabau Jisu hagan ko por wala rong shapo Jericho
bat ulayat lang ba ya ke Jericho ban poi she Jerusalem ki pai ba bonru ke ya bot ya u ha ke ne ke por kini ye ki sngi ki bakadu ke jong Jesu ke ba ula jam ha ke jingem ke jong ula ai ke jing shakri bat manta kwa balik pai she Jerusalem uya lang ba ke Jericho kalong ka nong ba ka balarim bat ka badon ka baruspa hatu ki por ka don kumba San Miles syapang sapni jong ka Jordan bat kumba khat San Miles jong ka syapang chate mingi jong ka Jerusalem kalong ka ni ka nong ba ka maloi pi ka baruspa bat ka badon kamba hatu ki por balayat huru ba ka ni ka nong ba Jericho ka berem latay bat maya ka daw Alexander the Great bat kani gala banlong kata ka nong ba ka bau Jesu ulaya lengba tung ini pai ka benta ka barangkong kana bangin poi sya ka kubor ka ba kraw ka ba ngayo na kani ka text niyo ayune sakayos kabenta ka barangkong laong ka kitin ka jong play ulalong urang ba kinong krong umday kinong krong siya surok umday ubadok kabamot uday chief tax collector uday urang ba jong kita kinong krong kajana hat ko por bat ubapek bakmi iya ka dusik ikidig dong kitan Jericho barok away rangkat bat kiway pat ki tax collector lani kita ki nongkrong ki badan hapo jongu udon ha kerdan ke bakraw udon ha kerdan ke syuki ke badan bor hadu kata-kata bat ha ke por la ongba ula lum khajna shibun hadu ke por bat ke nongrum kala long ke beruspa ula long uberuspa kat khot ke baar ke ongkumta nama udon ke bor udon ka syukui hakumba nadu kan ke por ngi yo i ke jinglong jong ki riu krau ki bakrau ki bateri ki badana ke position open dan kam bakla ya kata ka kerdan ke budon ka syukui ha ka office ke budon bat kata ka long le don bori ke bedok u khnyot ben ye ke bedok u shim klop u shim tam ya ka khajana ke bari ban shim ule tam ye ke baro bat la ong ba umudi lam leru yaki bat kum taw la lum ka pisa ka babon bat yakane ngi jupron kam ka ong ka kam bamsap kam bam pisa lane ka corruption kat khat ka bapra ngi yo i yakane ka jinglong jong u breu bodona ka bor ting yo i ro kini ki sngi bamanta ki breu ki bodona ka bor ka position ka jong ki bonsin le sekilaban pandan kamakala ngayo inado ka por yung sakayos hak office ka bodon hak office krong kajana ngayo ulale yakini ki kam ula lumspa da ka lanti ka bomday tingin sung thu hangne bulong buruspa ule yakini ki lat ka lanti bomday tungin perkhat bahaya gani kay balay ba ka tin jo balay ka kran hado kat ni kabaar ngila pek yau neu long kumta nrei duan ka weipat ka jinglong ka bala record hakani ka text ka benta ka baaro udan ka jing kwa ka jing trang banyo iyo Jesu udai uno Jesu ulong ubakomno hakat khat ka balai hangning lo kwa shisha he wanted to see who Jesus was ula kwa na maulo sngawi ka nam ka jong Jesu penkhia be ki ksod bat bohi kayu ya lap kadap daka borba ka jong blai breu ki sap ki breu ki kala te u new sakyos olios ngau shapang ka nam ka jong u hakani ka por tangkata hakani ka por lios ngau bo Jesu ulawan ban jai lang ba ka Jericho bat ki paj ba babon kelwan bot rengkat jau te hak ba kom kan ka por ka donut ka jong sakyos kala pan ki shibone ei shau tau Jesu
kani ke jing kwa yu ko long ba pher ba ha kani ke por kat kum ke jing pet ke jongi na kani ke text ula kwa her ula kwa ban yo iyo jisu bat kani ke jing kwa ka ba jur hau sakhayos ula klet no yalade ula klet no e ke kerdan ke budon teng ka ba ta mangin e ke kerdan ban e ke syuki ban hiar ban le chupai ba kam de ke besok nama ula kwa ban yo iyo jisu ka benta ka balai yo i udon kini ke jinge arteli udon kini ke jinge katau kwa makanaru dan ke jinge wei nama ulong briu belangkot hapdang paiba la ban yo i ka benta ka baar pat utau paiba babul uya bot yo jisu ula persyang ban yo i ban pet hanu jisu don la ban yo i kini ki jinge ke bodon te hapdang kita ke jinge pat ngai i bau sakyas bau kwa u kwa ban job kita ke jinge u kwa ban job ye kita ke jing pemla ka jong ule akum nu ban job ngai yo i nama kini ke jing kwa ke bapalat hau jisu ka klan hadu kata la ong ba ula more pat sesiwa jong pai ba pedang upai ba ula iyo pai ba ula mare sesiwa syakman banwat kilat kelenti kumno ban yo iyo jisu kat baurang mare ula yo iyo deng dembor udan harut lenti badhang taharut lenti yo iyo deng dembor udeng dembor umdei bajrong umdei deng ba udei balangkot udan ke jing jrong tang kambalai pau so pau fit bat uba piar kitanat ke jongu ki baskamba te komta une usakios ula kiu joj halonu ding ula syong hajrong jong ding ban ap yau jisu bo un yai lenti nangta kat khat ke basa ka benta ka baar patungin pet hang ni bau jisu wat yau nong pop haka joko por jisu wat yau jisu ngilo singa bola pulis tang batuai mantan bakak tin jong play kong tuwat piyau try kat badang laban syam usakios ulawat ulakwa baru jisu yu wat ya kumniu nong pop da pin pule kat khat ke basan do ke banyo wei ngi yo i hang ni u jisu ulapoi hata ka jaka ngi yo i bulak mit ula yo i u tehlording ula yo i u tehlording ka ba ula ong hau sakios hiar nak loy kabaan ni i jisu khat yo sakios hiar nak loy khat ke basan kabalang mo ani ka por komo jisu tip ke kerteng komo i yo jisu yo sakios dun hajrong ding tongen tip bo jisu de blay hap deng pai ba babon utip bo ne babon pai ba obot sim kwa ada ka danot kabau sakios pat utip ika jimut jiperkhat jong sakios bade ka danut ke jongu boda kwa banyo i yau jisu utau de jisu para bangai ingi dan ngene ke jiesa nengi dan hang no hono tungin ken mau jisu yo i ngai pi omnipresence god udan hakene ke jaka baro u blai ba start batip omniscience god ngyong blai badan bor omnipotent god Uni udah boleh jongi, yo iyo sakios, kapalai, ujisu, ularai, wong, hakane kesengi, ngan sa hakaying jongme, hakane kesengi ngan wan ban sa hakaying jongme, ula ofar, ya kata, hau sakios, usakios usukwa tangban yo i, rei perkhat pat kata kejinjia. Kan pelong yu kat hadu bau jisu ngan wan ban syong ban samit haying jongme kei ke jubab jong sakios bat kei ke jubab ke response jong kini ki breu ngi pet hadin bau jisu andau lo ong her no ko lo khat yo sakios mentangan wan sa haying jongme mentagasngi wei ngi yo i sakios ula her kloi ru ula pedang ngopa daka balik kemen khat ban riu usakios tang syuas ngau ye ke jing khat jong jisu ula response
Ula her nok kloi batta ka bale kemen ula pediang ngim tip hadu katnu ka jile kemen ka jong sai khios pau do kemen maro ke jing kmilen ti ju kalong siapa pelat pat ke ke bau Jisu ulale ka benta ka ba ar pat ngiyo i ka response jong ki breu ha ni ka por ki pat ba long ba nda ke yo i yau Jisu bu ong ban leit ban samit ha ying jong kila ye kran knyum baro ki dong ula leit ha po ying ban thia basa badu breu bepop sab kani kentenu breu bepop kat khat ka ba nyu ha kani ka por kini ki breu ha Jericho saudong Jericho ki tip bat ki yos ngau ye ka nam jongu kile ye sham kamru bat usakayos komno long ha ka jingem ka jongu ude breu ba ik pisa bakwas pa hadu kata-kata ude breu ba kile ju ye shim ba shim tam shim kalap bat babam sap bat kini ki breu ha to ko por kimla pediang yau sakayos kimla pediang ru yau Jisu bun lek haying jong balai breu bahak kat u Jisu un lek haying bapop ka bam la long hang ni yu i baka society ka kren ben yo da ka ba ai kerteng unang pop kim tepat bau Jisu tmuyu kem tip kem shempoi berkhat tmuyu balai ong bangan sahaying jong balai bau Jisu wan ban wat ban pen im bat ban wat bat ban pen im yiki balajano kum yau sakayos kat khat ka ba shipau kem poi berkhat bau Jisu wan nak benta kata nak benta kinong pom hagane ka por le yo i ka jing kwa ka ba jur jong sakayos u Jisu bolong blai ula yo i ka donot ka jongu te komta ula kwa ban ye shem yau sakhias ka benta ka balai to ken pet hang ni ya ka jingpen keladur Jisu transformation ka jong Jisu ya ka jing em jong sakhias ngin pet hang ni komno bau Jisu pen kelai ka jing em jong usakhias ka banta ka barangkong haka kum kan ka por anda baule shem la pediang sango bhayo Jisu hata ka por imat ule shong baru Jisu la yaslok bat usakhios haka ba kum kan ka por kala ta ka donut ka jong usakhios uji usakhios ula yang jot udong try utrai hakmi utrai kat khat ba pra juang menu kumta hakmi atra kani ula yo i la de kumbulang hakane ko por usakios ula pediang ya ka jilong try the lordship of Christ ula pediang ya ka jilong try jong Chris bolong try ka jingem ka mensem ka jongu bolong try jong ki baro kaspa ulong try jong ka jing ka sem ka jongu umlong ulo yo i ba pleng amlong une ude ta ublay balawan na beneng hakmi atrai pet hang ni ngiyo ya kata ka jubab ya ka jingkhot ka jong Jisu yau sakayos bat hang ni ngiyo ya ka jingkala ka bamut ka jong usakayos ngiyo ka jingkala ka danut ka jong balai ngi ong bangi yo ka jingkala ka danut ka jongu wai ngi yo hang to ula ong yakabashiteng na ki eru ki jonga atra ngan sa ki bedok kata ban pen kelai ka jim kustan basisha dei ban sothu ba ngi long kinong pop ki ka bangi lele ki ka bu lele wong ki eru ki jonga atra ngan sa ki bedok ngan sa siu no ngan pen pai no shiteng san po persen na ka jing don ka jing em ka jung u ka ba ar ngayo bat la dang la shim klop ye ke ru nau no ru na ka ba mudoi lamle ngan sa siu pat sausha
kata kadai ke response ka jong usahayos atrai ngalayo iya la jong kipop ngalayo i ka jinglong ka bangalong ban syang ngala ben ki badok ki basok ngalalom ni ka spa bom day try ngalayo i ki badok banta wong yakabashiteng ki ngan ai san % baladang asim klop de kamu dui lam le sausha angan ai kane ka day ka jingkala ka bamut ka basisha true repentance ka jingkala ka bamut ka basisha ka basayu so ka jingkala ka bamut Yohanes no penbaptis ula ong ha gospel kat kumu Matius kong balai kat khat bapra nabakumta tu sayu so ubadebian ya ka jingkala ka bamut nama uyo i ha ki por ki parisi tu si bat ki we ki nang taman wada hanre kim shim kala ka bamut bat kim sayu so ban sayu so kamut ban pensisha ya ka jing pensisha ka bapau shabar na kata ka jinget ka banginget syapok ka danut pona kini kising yom long Kristan ni chulong tang ha ka balang pona kini kising yom long Kristan man chulong tang kerteng balang hanrei ngam ya shem yo Jisu ngam kwa yo Jisu ha ka danut ke jonga ngim kwa yo Jisu ni leje sang ni wan je sang pe yo ne nong pop ubom julek meno de nula trang la sliang dalade anda ula le ban yo iu Jisu la yo khot yo baru Jisu hang pan kelai ke jingem ke jong ban long Kristan kare gane ke jingem mangi don ka man so thu ban pediang yo Jisu ku nong prem kare gane ban yo i ha kini kisni ki pa ha ke jing Kristan kim long kikpa banyalam yang isau Jisu bon kilong kikpa banyalam ya ke jieng chaka perthai banyalam ki khon chaka perthai banwan rai ka perthai hi am yau Jisu ngi yo i ke ne ke jinge ke ne ke singo menta pe hang ni menta ngi don ha ne ke jiesang barak leng ki yumane Kristana ke ne ke singi ngin syam baki ken thai ki nan si bon ke shenrang kilan e ban don tang 1/3 haka church attendance haka jing don jing haka jing mani jing shakri yau blai shano kikpa oi pi mena bersedangan tin pelek jimut ya kana ka tax sang ni shano kikpa shano kirang ba yo i kana ka jing kala ka mut basisha jong usakhayos udah pen i shabar udah le ya kita baru dah kata ka jingai ke bola pedang yau Jisu hapok ka darut ka jangu ka jingkala basisha barbor ka pelong ya ka jingai ke batrekam bat ka jingle barublai bat ka tagalong bangin pla usakayos ulong bakwae ban yo spa yo pisah hagan ka por la sutu kumnu la le benyi ka bedok ukan mau nang kong ka bedok ukan mau kita pula leben wangan lek syaki ngan ai ngan siuno marsiteng kene galong ke jingkala jong ni breu jong sai khios bat hang ni yo i komba ong haka kentien menta na kata ka kam professional kumutau extortionist extortionist utau berang basim klub balik dia ke bor extortionist mentau la kelalong uta ubreu mengikut ku philanthropist tau breu pat uba it yaki para breu unang man it yaki baipat ki breu philanthropist naka jilong extortionist mentau long philanthropist breu ban it pat yo blai kalakta kena ka jingkala ka jing it ka jong Jisu kalakta ya ka jing im ka jong usakhios bar wa angru baladanga shim klap na ke ek eiru na ununu da ka bamudui lam ler ngan siupat sausha
tang mar siteng ki badok noi la nga shim klap mudi lam le ngan siu sau sha kata sau 4%. Pule Exodus arpu ari we but kitab Samuel ka baar kalanong ka bakhat ar kat khat ban riu. Exodus arpu ari we kong kum ni. Larau breu untuk yau masih lane ki langbrot but un penyap ya ka lane un de ya ka un buria kamut un siuno un buria santli ki masida namar we masih but sautli ki langbrot namar ka we ki langbrot so ladam itu ka we ki masih mihap siu sausha sautli ki masida ladam itu ka we ki langbrot mihaban siu sautli ki langbrot sausha. Bat kitab yung Samuel ke baar ke khat kelong ke khat ar ke khat pandai kong bat un penburuya sausha na kabenta ita ikun lang brot namar ba ulale ya kene ka kam bat ba shim la sausne kene ka bangi khat ya ka kata ka an lane ka hukum syapang ka baburia ang ka tien jong blai na pin pule ka ha ka kitab Exodus kong barpuar kabang iong kaan lane kahukum ban siupat kai ka pilale iong yaka kata ka laws about restitution ban paino ban aino hangning yo I bau sakios wangan ai sausha 4% syakitu barok ke bangala syukur syakitu barok ke bangala budi lam ler yaki ula apply lagi jong kipop openly ula apply lagi jong kipop u jisul yo I kan ka donut ke jongu wong try ngan aino new brew bla kala brew bla transform ya ka jingem ya ka donut ke jongu brew bla lot spa mantapat umlong syukumta ulong brew ba keluj men sem ban ai shike badok Nyo I gane ka jingkala kabashisha genuine transformation kalong very genuine kalong ka bakhot ka batalam kada ka jingle nyo I ka ta ka jingpan kala ka bashipo nyo I ka shabar komno ule yaka but ki breu po Jericho kila imply ka jingem jong sakayos menshwa ki yo I ulong bakumto hadin pan nyo I ula kala ula pla syaki waipat ya kata ke jingem bala penkela hakadurut ke jongu kadado bula siu syaki bedok bat komju sausha bon ai syaki to ke bula bala mudui lamler kene ke jingem ke jong usakayos larin pule ke gos hakashiti baar syaki koren kashiti pol ke baar syaki koren kalau nong kebasan kat bakat nyo kong kom talarau eru dan au Chris ulong jing tau batmai kiai kero ki berim kila dono hakmi kiai kila jelong ki batmai katangare ngayo I ke jingem jong sakayas katang ngayo I ke jingem jong Paul ubang sol manshwa uru to ko Paul udeu nong shon jong ki Kristan udah nong shon jong Chris laban sengap ye ke kertengga jong Jisu ube benye ki Kristana to ko Paul henry yau ne u Jisu penkelai ke jingem ke jong anda bau Jisu la penkelai u breu ba shon tam yau Jisu hadin long breu ba itam yau Jisu kat hado bonongan yau sindrom ye ke barok ki jonga nakabenda ke kertengga jong Jisu Neude Jisu jongi parbangai be ngedon kama gene ke sngi yaki rangba jong ka jing Kristan yaki longpa jong ka jing Kristan banya lami yaka jing shau Jisu dak ba pen im shwela de baran pen im yaka jing kasam hakene ke sngi ngi I nyar bangen yo kum kata dangene kindet por ki bla dep ngala runga ka wiki jing jong ki parabanget anang rong hene ka jing jong ki parabangit ngala kli ingong kumno pipoi sa kabalang ka jong blay but pipoi da ka basiwan sa kabalang ni pia syam si sayo Jisu angka kami mday mga pastor
ngabut ya ka khon nang kong kalai che jia sang che yu bani balang play anak kalai hapdeng ka jing pang shi tom jong ka boros kata uji sulapan khia ka shu ong yang apa so uji sulapan khia ka ong mai uji sulapan khia kila dua yang bada ka jing long jong kata ka khon ka jing kala jong ta ka khon ka kame ka song ngabut ya ka khon mantaru ngala apdiang ngala IT yala de hau jisu yalam ka khon usakayas ka yin jung yalam usakayas ngi ka ta shibone ki long yin long sem la urang ba ukpa jong ka yin long kumta kane ka por ka ba kongsan mantah ki singi ki bangin yalap chapang ka yin kustan chapang ka yin ki rampai yin baro komlong ini syam shishayo jisu pet yo sakayas breu bala nyobeng haka society bonong breu bepap hanrai don ka bor haka snam hoi don bor betrei kam ba haka snam ukunang brot jong blai uban pan kalau ban sai ban pan khoi ka balang ka jong blai ka hikai bahaya gani habang yale ya kono pan phai no siu no ladang yale pop ladang ila tu ladang ila shim ya jongki we pan pai ya sok usahios ula ya sok baru jisu tongam pet ka benta ka baar ka bangin yo ihang ne ka jimpan kaladur ka jong jisu sahios u jisu ang hakane ka sngi ka jimpan kalawan hakane ka yeng jong me yoro yo try kane ka declaration kane ka jimpan para ka jong jisu how sakayos wang hakane ka sni ka jimpan kalawan hakane ka jing at khat ka bakandai hadu kat no sakayos jendela kamen hata ka por en jendela ong try ngala aingo yame kat kane ka spa jingkar khu bangala yo haka jing ka jonga para bangai jang ni yo i bau jisu lapan bana syapang ka jingpanem haka jing jong sakayos u jisu la sok men ya ka jingkala ka bamut basisha ka jong u sakayos kane kalas dang ngan sipen ka no biang yapi kumnu kane ka jingpan kala jia ka jing nangkong u sakayos la wat ya u jisu nangkong sakayos lo terang las yang banyu i ya u jisu da ka danot kabar om tanggata ulayale hadu banyo iyo jisu an kihulor ding hakata ka por jisu la khat yo sakayos bat wala ong yung anan sa haka jing ka jome den lawan sa ka jing ka jong usakayos lawan ka jing sotu batmai ka jing sotu batmai ka jing sakayos syapang ka jing ka barem ki pop ki bolale ula sotu hangta bat kelas dang kata ka jede batmai bat ujisu para bangai be kene gade ka jing kristan kelas dang ka jede baru sakayos bola pedang sobayo jisu haka jing ka jongu bat ya ka jing ka jongu ula pedang yo jisu kumu try unong panem unong suspa tang yo umar we la panem hanrei la panem ya ka jing ka sem jongu baro ka jing panem kala wan haka jing jong sakayos baro ka we ka jing kala yo ya ka jing panem the whole family got salvation ngayo yang ne bo Jesus declare penbena ula yo iya ka jing kala bamot pa siya ula say ki so jong ka jing kala ka bamot para bangi day ka ne ka jingam kristan ka jongi ka balang kristan agin ikiski bangan sipan bon tang kerteng kam ya lap ya ka jing siya kam dia syam siya yo jisu kunang penem kan silong tang kerteng para bangi bet kada gani ka por ka badon kam siya ka bangin reflect mantai ka jeng jongi kam tam appeal siki rangba ki longpa jong ka jeng
lagi dan kendiat. Dakabas ngauret tongin perkhat. Balai ke jia day jongi baru Jisu ke jengai. Balai ke yin ke jongi ke saden. Haka jia day bakin jaman sem. Pek ya ke kubor ke bakrau hang ni ke jingem jong sakayos. Ngem sim lawat si xiao yo Jisu ke mawat usakayos. Ngem terang ngem seliang si xiao yo Jisu. Ban ong udai unong in the mat haka jingem. Ngiu damat haka jingem. Hang ni ngiu I ya kena ke jing penem ke belawan haka jing ke jengu. Ke ai ke bau Jisu ong pat nalor kene. U Jisu ong komne shishu. Namar ba uru ulong kun Abraham. U kun jeng Abraham. Kat khat ke bakandai. Kamut ayu kene. Uru kamut usakayas ulong kun jeng Abraham. Kene kadai ke jidai haka jinget. Kam dai ke jidai haka dok. Ka jinya kha na ki kime ki pa em. Ka jing kha haka jidai bakan jaman sem. Hoj ngelaban ong udeu jiu ba shisha tru jiu ngelaban ong. Am tang bu long ka jing hiat pateng jung Abraham. Henry ula long way uba yaj bet. Haki jing jam jong kata ka jinget jong Abraham. Ubau paha jongi. Pule kasi jong Paul sikinang rom. Kalanong kabasa kat khat bakat ar. Ngaku aban pule biang ya kade. Henry ula long way uba yaj bet. Haki jing jam jong kata ka jinget jong Abraham. Ubau paha jongi. Abraham ulang ngej hau play bat ya kata la nhiều ka hak hau ka sithi jong Paul sinang rom ko sao kat khat ka balai ka jinge jong Abraham ka ba play la pediang skoba hado kata bat kini kinang bot ki ba bot ya ki jing jam jong ka jinge jong Abraham la khat ki khon jong Abraham berapa ngej bi you don't come ya ka jinge ban bot ya kana ke jinget ka baki pa temen ha ka Bible kila ngek si sha yo blai ngayo I bo Abraham ula ngek how blai nadu ka por bo bila khat u ban mino na ka ri ban ino I ka jinga sang ban ino I ki kime ki pa ka jong bat ban pen khongu ya ka jing khat ka jong blai ban let sha ka bo blai la khat Pin pulai kitab Genesis ngom khat kat khat ka baneng kong hadu ka basau pen yui. Am tang kata ka jinget bol kong yo blai ulang nget ru habo blai ula ong u baun kenya yu Isak. U Abraham ula le kata. Klam pek te kumoi pan Henry blai ula yo I ta ka jinget jong Abraham. Ula pen kre yo wei pa lang sama. Hang ni ngayo I bau Abraham ulong pa jong ka jinget. Ki ba pertho bot bat ki ba bot ya ka jing bat jam ya ka jing jam jong ka jinget jong Abraham. Ya kita la khat ki khon jong ka jinget. Lani ki khon jong Abraham. Yau sakhayaso u Jisu ula ito kom tayo. La ke em lang ka salang to ka por jong ki jiu kim pediang yau sakayos kiong bapop Henry nadu tu ko por lap mat pat yau Jisu lap pediang yau Jisu da ka jinget lapan ka labak ya ka jingem ka jong sakayos ngayo I hang ni ya ka jing kemen ka bakra ha ka ying jong sakayos kak tien jong blai ka ong hang ni I ka bor jo ka jinget ka pen ka dur yo nong pop Kak tien yo blai ka ong ka jingkemen ka bakraw kan long ha beneng na ka bentau wei uba pop uba kala ka bamot banya ka banya na ka benta ki kendai pau kendai ki bahok ki bom dan ka jingkala ka babot Lukas ka khatsan ka khat ka banyo wei unang pop kala ka bamot ki angel ha beneng ki kemen o ka jingkemen ha beneng kani ka jing trai kamba ka bakra ban pen im yo nong pop
kom yo Zacchaeus ngayo I ya ka jingkaladur jong lu breu jong Zacchaeus habang ngapuli ka teks ngasausi ban yo I ki yeng ki babon ba ki longpa jong I ki lekai ya ki longpa ke jong I ya ki shenrang ha ki ni ki singi kim kan mau shisha ban wat yau jisu ban wat yau blei ban pen kelai ke jing em jong ki ban long jing ker khu ye ke jing ke sam na api la ke por ya ki kena samla ya ki samla shenrang komongin perkhat ban te ke jing jing la sha la jisngi Zacchaeus andau larang ba andau la don khon andau la long tau income tax officer lalu director kas usayo ye jing panem tungin am ap kum abu Zacchaeus tungin perkhat kum ki khon Krista mangin wat bangi don kam shisha yau jisu kum rong panem jongi hakat khat ka ba shipo ngiyo I ka ne ka bakut ka ba jisu hakabakut u jisu ula penbana ya ka jing thmu ya ka jing wan ka jing ushaka ka prathai ula penbana ka ban ong na ba khun jong breu ula wan shaka ka prathai ban wat ban pen im ya ka bala jano kane ka dei kat khat ka bang ong long shabi jong ka ka gospel ka bang ong ka key verse ka bang yo iya ne ka lanong grand shapang ke bala ja komno ban blai wat ke bala ja komno blai job ite ke bala ja ban wanra ke hima ka jong kane ka dei ka banta ka ba crowd ba mangi kum ki bangai tham tam mangi ki pastor ngayo ka wei ka kubor hang ne yang ngiki pastor yang ngiki balang yang ngiki rang ba balang teng tengi perkhat ya ki breu ki bala do jingkermen ha ke emlang ka salang ya ki breu bala do jingkermen ha ke jing ban duai rungim kwa shu ban ya slok rungim kwa shu rai kanam long kum ta ni peyo Zacchaeus ka society ka kan tayo ka emlang salang ka ong new breu ba pop balai jisu la yang te kani kalong kebadan kam shibune yangi bangin shimkia hakat noko por kabang iyo akan nekalan ban ya kendo ya kabakum kini ki breu ki bala do jingkermen hakat jinglong ke jing im ke jongki bangin pen pai ki shau jisu bakin yo pediang yo jisu ke jingej bakin yo ma de ke jingkelak ke bamut wat hakat ya ka bakaddo bangin pen pai ki shau jisu Pagin yo iya ke jing job jong jisu yo Zacchaeus haka jing do jingkermen Zacchaeus ulalong ke jingkermen pat anda ulalong breu batmai ulalong ke gospel ya ki wei pat ki breu haka office ke bodon haka shnong Jericho bat saudong ya ke Jericho komno ula plada ke jing im ke jong ke jing im Kristan ke basisha wala ina bak iki kam yo ke pop barokhoi walong breu batmai im ka jingim ba shisha ngi don kam yakani ke gospel hakini ki siba manta tungin apply hakani ke por hasyo bangan syong no tungin apply yakani ke kubor haka jingim haka long ying kalong sam ke jongi hakini ki siba manta Siapang ki rang ba bat ke ji siapang yang ki shamrang bat ke ji tongin pen em yala ka jong ke ji da ka pen em yala de bat tongin slak ngen trang ngen slang shisha yau jisu pan tiang yu da ka jingej bangin kelak ke bamut bat ban sai uso ka bor jong ka jingej ka pen kelak yau nong pop kapan keladur bak lebak ubreu barim ulalong pad ubreu batmai kene gede ke benta ke bakrau ke bangi anot katkom kene ke teks perkhat ma phiki long keme ha kene ke por kom ke jing jong Zacchaeus baro ke jing kali opedian ha kene klemat ngakwa ruban ong kene por tonginam ap yanu ke por jengi bangine syam yau jisu
kadai ke por dai bangin le ke por ke babiang bangin shem bangin mat sisha yau jisu komrang panem gitwai yau play baki bakrau ki batri ki badon ha ke position ha ki sngi bamanta ha ke ni ke ri ba ke judgment reu ke jongi tongin tip bangiran play ba yo i tongin tip play u pek yang u tip yang ida ke kerteng batongin trangin siang yo play ha ke jingem ke jongi baton pen kelai ke jingem ke jongi bat ngin long ken ki jingker khu ha ke emlang ke salang ngin long ke jingker khu ha ke no ke jakayo pidon haki office lane haki jakatrei ke bangidon hangta ngin pla yau jisu kabadon kam kalong bangin le tongin tiang yau jisu kumutrai unang pedem komba usakios ulale usakios ula pediang yau jisu kumutrai bod unang pedem haka jengem ke jongu bat dakata jengem ke jongu layo i da kibril ya ke jingkala bat ki jingle ke jengu baro khoit lapan kala ngi don kam ha kini kisgi memanta ya ke jing em balapan kala dur da sisha bat dak dak jing em baklapan kala dur da sisha ngi long kinong pla yau jisu shiki wai pat u John Stott ulaong mangi don kam ya ki breu ki balapan kala an yo ban pen kala ke society ki jongi hangning yo i ya ke jingem jong Zacchaeus anulamat yo jisu ke jingem ulalong ke kubor jong ke jingpan kala shaki wai pat ya ban dwai jur yo blay ha ke nang ni shikmat ya ke jing kristan ya ki long jing ni ke sngi manta ya ki long pa ha ke ni ke sngi manta komno shisha ken mat ki shem yo jisu komunong penem ka jingem ka jongki to ai bau chi sun pen kalatur ye ka jingem jongi bat ngin play o nang ne shakmat ngayo i ka jingem jong Zacchaeus ka banang kong i bau play ka jing ka yo i ka jingem jong Zacchaeus bat habakut yo i ka long jikarku ka jing ru lapan kaladur bak lebak uji suang hakane ke sni kajing panem kalawan hakane ke ji para bangai bi ngakan tu jur hakane ke por tongin nam pelan ai hakane ke kubor ka bakrau ka kubor jong ka jing panem ka ba pen kala dur ke jing em krisan bat bangin ngin yo i ya ka bor jong ka jing ye ka ba pen kala dur bak lebak am tang yo Zacchaeus hakane ke ski ba banta to blame yo ban kerku yang hakane ke por hakane kelebat nga khot ye pi kane ke por tungin duai ke jing kristana kane ke sni tungin duai ki pa ki badang le kai la ka jong ka jingem ka bau jisum pat yo tungin duai ki pa ki bam pat mat shau bam pat i yo jisu ken wan si ke jisang ken mat ye ka kamba jong ka jingei pa pan kala balabak pan khia yang i met bat man sem yo i kane ke por yo ke jingei yo i gane ke por ke jong jisu ka kerteng ke jong jisu panem pankhia o jisu la ya padik na calvary o jisu pan mi la ke jong ka snam ban sai pan khoi par yang i kinong pop la ka kraw kat no ka nuru amdan ke bamla baro kinong ki bala how jisu hakade ke por tongi dia duai atrai jisu bakar bi ya jong hakade ke por ngi ai ngo yeme Medioban krening i ka kubor ka ktin ka jome ka bangilio i ka jing em jang Zacchaeus komno malapan em yo komno la kala ka ba mutta shisha komno ula play la ka jong kipom bat komno la pen bek la ka jong ka jing em baro bat kene ka jing em ba melapan kalayo ula long sakhi ba em hakito ki por hasinong Jericho bat yeki waipan trangi dwai ka ka por to pen em ye ka jing kusan ngit wai na kam taki long pa jong ka long jing ki banang ile kai la ka jong ka jingem ngit wai na kam taki ba bon ki long jing ki ba yakan do ya ka jing ka jingem jong ki trang ngit wai man ngau snai ya ki jing ha ki ski manta ya ki jing kristan man pan em ya ka jingem ka jong ki paken yo mat ya ka jing panem dak ka jing ka ba na do ka tanut
ban sayu so jo ka jingkala ka bamut ta shisha ngen yo iya ka jingkar khu ka jeme blai ya ka jingem jongi wei pai wei pat ya ka jing kristana ke dikisni trangila tuai to kor khu mame ya ka jing ki sam jo ki para bangit baro ya ka jing baro kina ma shisha yeme jisu komonong panem ngela tuai ha ka kerteng ka jong jisu amen amen to blem kor khu ai ngau iu blai ko magila duai turai la kerku yangi para bengai beet ayung iu I hang ni ke ching im jong ni rat ba jong ke chinget ubas kem ke chinget mdon ching ha ke ching kut ching mut ke baken jaman sim jong ni usyakri jong turai usak hayos pentrai kam ya kata ke chinget pentrai kam ya kata ke bau terang musliang wat ya ke khamat ke jong turai tang ban yo I ne utrai betip yu de kerteng penim ya ke ying yo sakayos ba ke ying ke jong kini ke long ke kubor ke bekordor tungin nom long tang ki ban yo sngew henrei tungin pan ke bor nginong trai ai hanga ai ngi wei pi wei ya ke bekum kini ke cingai ke bepentrai kam mdon mdon ke no ke bekang lat yu sakayos ban yo I utrai ban ya syam yu utrai ban pediang ru ia kecing kerku ku belai sibon pastor yiki kubor ke bekordor ngin mi rengkat begini kecing kut cingmut ban sim ya gerai ku marai usak hayos usyakri jong utrai ku mengi ihang ni usak hayos bat ucisu rengkat ula sim ya gerai ban pediang yu utrai ban yu iu utrai bala pentrai kam ya kebekum kata gerai da kamon ngau bah kani kalong ke badon kam madu kata-kata tungin le kumta para benget beet da ka bangin pan ni ka bor nau men simakhoj bengin la ban sim ye ke ching im ka balong nuksa ba ye ke kerteng jong sakhayos la tho ha ke kitab jong ke ching im lai nang kar khu ye lo jong sikri jong utrai ngin yo ban penwai no ye ke ni ke ching sikri ha ke ni ke step da ke ching ruai ka ba saus pa nyau pupra ngan pulih ketukat khot kebesan kaburam ngan I jong ke step pernai cing tencuk baro cing yelek lawai abangan yo pet ke khmat it utrai ngan yai long bat u ciu nom klemwai ya utrai cisu ngan ang it kambha nang celiu hu ke cinget jonga ula it yang anaru bam cukut lagas nam uthe ban seus palut ngas kem ke cinget hala utrai ngan kongu beji kiktin bu ai ya berthai ngan nai buram bat spa na cing it ukres ban klat syu ngamla tungin yang lang barok ban ruai kene ke cing ruai ka ba saus pa nyo popra badadin lekut kene ke cing ruai kanu ke ben kemen ye kemen sim cengi ban yu I usyakri jong utrai adin ke cing pang bat ke cing sitom ke balayat lengba iba ibi sotun akabain yo ban bu ke cing duai bat ban kerku penwai ya kene ke cing seng saus pa nyau popra ya utrai Jesu nanang itam ha anjeliu ha u najing ejona ula iyana nanu bonjukut lakas na ute mansis pado naskem kajingen hala utrai kat komu ben ya diktin buai yang tengan nai urong batspa najing ilu kris anklat syugam najing suk jing men ayai tuj kerhai bawan siar nabe nakaket utrai na nonun na
Nhai ngôi mê cô con ran, bà mẹ pelapa di ngiha kena ying, bagantang jo me ban wan, ringkat bau pai lang paro, dakamen stream of men, but ban touch kori ka tin ka jo me ka me mala kren na mau sia kri jo me ko ran. Kano bau priu, wala im pa hu pai ha ka jing so pa jo ha ka liang jong ka jinglong ba ka jado. Indra yonda boleh tip bau Jisu long way na kita ki priu ki bau don kam tam ha ka jing im ko jo. La ban yo I ban wat ban kadonut ka ba kemen ban mare sakman ban leit ban kiu lo ding ban shim ban yo I yo dau priu u ba kum no. Si sen ba kadonut u priu kala rung kadonut jong ka jing I jo try. Utrai da kadonut ka ba kemen u le I bat u pej liap ha ba le I ba la kiu lo ding dem bor. Dan mana-mana boleh tuyu bau dan halau ding dembur. Deu play ni mar bau utip hano bat kano kadonut kiba ia je udah sisa. Kumta anda bola poe terai jong tau ding dembur. Bola pejel jong ki kemat hau pril. Bola kosa kayas. Tu dah hirno nak tu. Na bahagari kesni. Ansa hagi jing jomem. Koji subukodor. Yarap yang hilang ki parangai paro ha kamalang kiyong play. Bangin long kita ki briu ki wada ka no ba ye di medisi chan. Ki bat frang bat ki bat sliang ban lei ka mon ke jume ko try. Me you even me tip ka no ka kum ki ta ko kan But me yarap yal ki jong ki briu ki bat don ka no ki ye di medisi chan. But mem jul ino ko try. Namar tadang dan si bun ko paha kapalang. Kibang don hak ne ke jinglam kanda dong ko try. Kibam sepalaban ayal ke jong ke jing im shame ko kan ran. Shim me ko kan ran.
yarap ai por ki bagin so thu dal de hi kin yo ye jing kutimut ke jing im thamai ha jing im bu ki dei ha ba do no jong ki ka pli per ai ja kaya me ko try ki pen bai ki kala mu ki no ki pop ki kam jing lom bar nim barwa jing im ki phai se me yo ja ka ba mun sim ko me wan ban chong no ko khon to ai ga no to me senga melak friend ha ka tin ki me ko try ki dai tin try yarap yang ni kum ki priu paro keberan hak balang ko play baginam sakut hang ka kerteng jong ka balang indre bangi pembaro ngindio ban long ki khun ki jong play namar ta klem ka jing rap umun sim ko me ko kanran yelong tang ki priu si bon ki jing lom ki do ki yele presya ini indre ai bor ba mun sim ko me bo me melukula me ong hak mi ngang lorun kan bar pi halagasmi hadu why no say kita ki angnur ba ki me lenti me ko pa Mio man yarap yuki way paro. Marta try bor yang ilang baro kum di paramay hagan ka balang kupa. Bangin takut hakutang balang henry bangin kot yang ilang kon blay papura kupa. Ngida angnur ngida trang. Bagai jinsen duai malakar step ko try. Kabu ya gani ka jing apilak mat jome ban pen ngeu hame. Bang ngidon kam ya ki ram umun sem ko jime ko pa ya baro ki par mo ngai hak balang baginam takut ha ka kerteng balang ku try hindre ben long ki ta ki riu ki ai ja ka ha ka no jong ki ya me a try ha ba me yo ban chom ban sinchar ban rap nai bor me la kar khu sikari e ye ka ngem ngi wai baro ban la ai ki dap kur hai bal magi ta ki kar khu ko me ai ki ngem ngi yo ban ai ki sika kam ka krau me ko pa to kar khu yo pai lang jo me baro yo ban ai yo jong ki ai jo ki sika kam with me but om tang ki ai jo ki sika kam with me inde ke la ban ai ri ka por ka ko ro jo ki sika me ko pa ha ka ki yo ban lai ka mon ki me kin im na mar jo me kin chakri me ko pa ha ka por sai ki ton Minta try boring nilang paro, way paro, but wanom siya bay way ru repren yungi ngindang long di balay siya kan try, hagta ka sngi ka pakadu jong ka jingwan jom ka try. And then we kwa ba baro ngilong ki kondi me, but when you bay siyamban me baki rungay jom me haka ri jong ka buram. Long ka buram bagi men ya baro kita ki balapan kre, bagi kikli ilade ilade jong ka jingim. Kin yo ban poi si ka ka ri ka badap ka buram ya ka bagi jing so si fu fly bar kim don chi ang ta ka dap tang de ka jing men suda ka ri ka badap ka buram ai bor yang ilang baro ko pa bagin poi si ka thong ka jing improve sia to ai ba ka jing ai ka badap yang ka yong Jesus Christ lo try ba ka jing ba jong blai bong pan bom jukun lam ka jing slok ba bang btham mo sai bor jong mon sem khoi to ai ba ka lai lon kal ba ni hang ne ba ki ngai jme ka lam son son ta ka sai nadu men dapat hal kerja amin